Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kakenhun shalantam me ai ke gospel group balayalam da usamla ban kerlang kharkangor lembat ki khatweingot ki samla kan thei bat shinrang ki basong ki basa ha sorang kham maulangat bat madan ting kani kakenhun ka julai tem bat wai jingrai gospel shakalang ki jaka ri khasi jantia kaba ki jutho hi yaki ba bon ki jingrai menta ka kanti ki la thau sai ka we ka jingrai ka bala ai kerteng Snam kading phna kabala ruai di Hebron melody khar khat arsnam karta but ya kabala pelat pat ba ha ka YouTube channel Shlem Jinkerman Snam kading na long sakia ka jing Kading na siyang kakular ting imlawe Kakerting jonga ada melody dekhar ban kani gade gasin ka baning kong bangayo ban ruai ha ka YouTube channel ban ngalaju writing ha ki concern ha jing mani ban kum jo askuru te nga aingu yo ublei nong bu nong thau Belapli ya kalat kalenti jonga bangan ruai te kermen ba pi nong page ba pin sotanan bat itanan ekani ka video jonga kermen ba pin ya like share subscribe please pun ngadai ban ke lang harngor bat ngadai weina ki ngadai presiden jong kanika group shalantem me ai kaba ngilayo ban sedang hakani hau niu banai Desember te hakapor ba menchua ngila juyalet kumtu handai ban officially ban don ya ka group te ngimpat don handai hau niu snem baladep Desember arjar afuar ngilayo ban seng ya kanika group da kejing ya mirjing mut bat ki para group member baro te ka group ngidon khat arngot rengkat bat melody ban sapen mi ya kanika music video gospel music video mah rengkat bat te idon hangdi ya sketri bat basement jongi te kita beteng jonga di Jennifer Star Khamati dengan di sketri jonga nika Shalantem ni ba Kakalteng jonga kadai nang penbiang kol kalang ngadon hakani ka Shalantem me ai ka group nga tem ha ka baide bat ka bias kata ka kenhun tem Shalantem me ai kalong ka group ka mengilet ya ka jingruai niam ka gospel song mangi ong mo te song ban aingo ublei long nakawai ka por ngiyo ya ki jingkhot ban let khamtam ha ki concert ani bat bun sien ru ha ki niki praise and worship program la ka dei jong ke khamtam ha ka balang presterian ni te ngiyo ba ban let ban perform leng ba ki jing don jong ki niki program melody nadu menshua kum tu sansnem la sedang ban ruai mo la sedang ban ruai tingi ngai don interest ka jing ruai te hang tangi dangi let cheki concert ngilet cheki praise and worship tingi ju ai ban ai ka special number te habai ai ka special number ngi ba ki brio ki sultanat ban sngap de hang halor kata ka bentang hi sa sedang ban yo kata ka jingbut ong kumno tharai la dangin perkhat mo kum ka group ngi perkhat kumno tharai ngin ya ai lat choi ya ba in penmi ya kanika gospel music video mo namar perthai menta don kam su ban ong ban hap da penlut than kata-kata ban hap penmi ka album kum menchua kamut hap penmi khat artli ne spotli baduna ya jengwai handai menta pan ngin persyang chua da ka ba pen ka sap ka bai don bo bleu la ai in pen ta ka sap
leng ba jong kan ni ka wei ke jing ruai ke Sedangkan jong ku reshangi kaya shlei mau shin